ओ, कॉल आ गया भाई। कोई बात नहीं, कॉल नहीं उठाऊंगा। सब्सक्राइब करूंगा पहले। Subscribe करेंगे पहले। Te peit paralok la. Yes, paralok ma, family members na Delhi. Hapoh Delhi, New Delhi. Apa ni? Nice to meet you. Thank you. Thank you. 23K. Thank you. Thank you. From Shillong. Shillong. Please say to Shillong people, follow us on Instagram. Lakkad Loha, okay. Arabian with Couture. Pardon? Yes, ma'am. Yes, what is the name of the username? Arabian with Couture, Lakkad Loha. Okay. So please, guys, follow these entrepreneurs. Hey. Mynshuwa shu leit lehkai bha hapoh Galaxy ma, hapoh PB kine. Basa kine. Da wan lam khun rit hani te lembong. नहीं, नहीं, मैं भाई। Peit ne ka train. Peit tu ka train, peit. Paralok, train khynnah rit. Oh, lah ban shong bahir ruh, peit ki train. Bi, lah ban shong tymmen bahir ruh ka train, peit. Ih. Toy train don tang ha Darjeeling, don ha to Delhi ruh. Peit. Alright. Hello paralok, te pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel ka jong ngi. Te khublei shibun ba phi la ïa peit ïa katu ka video kaba nga la pyllait mynnin. Te khublei shibun bad ïa ki comment ki jong phi baroh. Khublei shibun, dap da ka mynsiem jingsngewkmen ma. Ba phi nga i ki families members jong ngi ki dang support, kyrshan beit mo, lada ngi jah, lada katno sngi ruh ki kyrshan beit. Khublei shibun, ym lah shuh ban ong tang khublei ruh, te kum ngim lah shuh mo. Te tang kata hi kawei, te mynta ngi don ne hapoh. Hei? DLF? DLF Saket. Oh, te ngin pyni kai phi ka ïew Christmas ne hapoh DLF. Delhi. Ne hapoh Delhi, hooid. Ha Delhi, ka dei hapoh, ha Delhi, tang ba ka kyrteng ka jaka DLF. Te ngin pyni phi ka ïew Christmas ne kaba heh bha bad kaba itynnad. Sa peit ma phi, lada phi itynnad sa comment. Dei, dei. Hooid, te ngin pyni ïa phi. Bad kumne hi, um slem shuh ngin ïa pyni sawdong jong ka trailer. Ïa, te ngi la sdang shuwa nangne mo. Ka tei tei jaka sah jong ngi, tei tei i. Peit ngan zoom. Tei. Hilton. Ka tei hot jaka sah. Oh. Ha jaka sah jong ngi hi mo. Ka shu heh ne jaka mo. Ka dei ka parking shapoh. Parking. Ka light parking, peit underground ka parking. Hooid. Nice, no? Peit mar shu poi, la ïohi shuwa jinglehkai khyllung. Mynshuwa shu leit lehkai bha hapoh Galaxy ma, hapoh PB kine. Basa kine. Da wan lam khun rit hani te lembong. नहीं, नहीं, मैं भाई। Peit ne ka train. Peit tu ka train, peit. Paralok, train khynnah rit. Oh, lah ban shong bahir ruh, peit ki train. Bi, lah ban shong tymmen bahir ruh ka train, peit. Ih. Toy train don tang ha Darjeeling, don ha to Delhi ruh. Peit. Alright. Chakpak, chakpak. Jingrai. Oh. Peit jaka shong driver. Maximum. Tang 10 kilometer. Oi. Peit lighting basa. Peit ne. Oh, oi. Merry Xmas, peit ne ki stall, tang ba ki la khang mynta. Shem step biang hangne de ïoh. Cat Perfume. Perfumes. Alright. Tum don shuh. Merry Xmas. Christmas. Shane ruh ki stall. Shatei shakhmat dang heh ïew bha. Shatei ngin leit shatei shiliang ma paralok. Ngin leit shatei shiliang. Peit. Shong da ki teddy bear. Hooid. To, wan noh. Noh shiliang. Hooid. Peit kane keiñ paralok shane, peit dang heh ïew bha haduh 12 baje kane ngan khang. Haduh 12 1 baje ngan khang. Peit. Oh, tynnat ne em? Tynnat keiñ. Tynnat dei. Oh, shh. Hangne phi lah ban ïoh lut ki company jait ki jait mo, ki showroom, ki Zara, ki H&M, ki showroom bam eh ruh lah ban ïoh. Bapher bapher, bun jait. Tang hangne peit kata sha ruh Zara na khmat. Tang ba ngin rung ne ngin ym rung? Ngin pyni shuwa shabar, ngin sa rung shapoh. La dang la plie. Ale. Tang ba ki dukan bam pat hangne em. Ki jait ki jait. Ki kyrteng ruh ki jait ki jait. Hangne hapoh DLF ni. Da phi lah wan em, phin sa ïohi ki kyrteng dukan jait ki jait bad ki jingbam ruh em, ba bun jait suda. Ki long kiba bang keiñ. Peit teddy bear wah hajrong, ngi khlem constrain dong ne. Peit da ki teddy bear. Brightness khyndiat. To, peit paralok la i bha. Tynnat dei, peit, peit, peit da u phai ma, peit da u phai. Long kum briew dei, khlem briew. Long kumba shong parachute. Hey, one, two, three, four, five. La i em, baroh. Shabar ruh ki jaka kumta lut. Ni ki rong brown suda mo teddy bear. Wa sdien hajrong. Oh. Rong saw brown. Ka ïew, ka ïew Christmas la khang. La khang. Style pat dei peit sih. Wow. Ka jingkhriat ruh ba la palat. Phi ba hot te. Dang khriat Shillong shibun, Shillong te Shillong se. Ate. Ïa ngin peit i don aïu ma hangne. I ksiar. Ksiar suda dei. Dei da ksiar nga mata mit mit. Ui ni. Wow. Katno tip kali sa bitu? Tyngka. Kitna dada? कौन सा वाला? 1500. 1500. 1500. Te pynthied kein ïa nga. 1500. Te pynthied kein. Ngan pynthied kein. Rem suda paralok kine hangne. Tang ba i bang pat mo. Tu jingdeng. To ïa. Ïa ngin peit na shuwa ma. Ngin peit ïa phi. Sawdong jong kane ka jaka. Ïew Christmas hangne ha Saket. Christmas. Ha Saket. Oh, ki shu ïa don beit da ki stalls dei. La bakla ngi la dei ban wan peit dei nu mene. Tynnat dei. Ïit te bi. Buy one get one free. Buy one get one free ne. Peit ne. Peit kai. Itynnat ne peit ki syaid ha dei. Syaid bha. Ni rong brown ruh i bang. Peit jong khyllung ruh. Peit phi lah ni jong khyllung ruh ne ba syaid. Ba syaid ha slipper shapoh ruh. Phi hap phong tang por tlang, phong por shit te. Kylli sa katno. Katno pat de. 1500 में दो। 1500. 1500. Asli. Kawei long 750. Chal peit kai sha. Ngin shu ïa peit kai mo, ïa ka jingitynnat jong kane ka ïew Christmas ha Delhi. Ngam ju expect ba ka Christmas ha Delhi kin celebrate kane kane. Dei ne em? Ni ba shna perfume. Perfume. Ite te bi shu ktah lut ïa baroh. Peit, tynnat dei. Tu perfume. Barit bha. Sma bang ha, ta smell. Sa buaid. Sa buaid. Ma? Sa buaid nai. India. Ni Jasmine. Right, kasan Jasmine. Bun jan ni flavor ni. I bang ha dei peit ka rong se paralok ka rong ksiar. Shlong ksiar dei. Rong ksiar. You're a vlogger? Yes. Okay, what's your YouTube name? Mar the Official. Mar. Mar the Official. Ma Official. Mar, M A R. M A R. The. Mar Official. Yeah. Mar the Official. Yes. Yeah. I bi te dang check khie leit pynïarap. Kine pyni ni Chris ya. Lah ban ïoh trial, lah kan ïa. Ka duk jong ka sla, tang ba ki trei shyieng pat. Trei shyieng dei. M A R ba ïa. M A R. YouTube or Insta? YouTube. Insta to less followers ma. YouTube we have. Wow. Golden spoon. Only king will eat this. Balang te spoon. Chal. Ui, teri bas dei. Bi shim ïarap. ओ, कॉल आ गया भाई। कोई बात नहीं, कॉल नहीं उठाऊंगा। सब्सक्राइब करूंगा पहले। Subscribe करेंगे पहले। Te peit paralok la. Yes. Paralok ma, family members na Delhi. Hapoh Delhi, New Delhi. Second. Apa ni? 23. Nice to meet you. Thank you. Thank you. 23 के। Thank you. Thank you. Where you guys from? From Shillong. Shillong. Please say to Shillong people, follow us on Instagram. Lakkad Lohan, okay. Arabian with Couture. Pardon? Yes, ma'am. Yes, what is the name of the username? Arabian with Couture, Lakkad Loha. Okay. So please, guys, follow these entrepreneurs from Delhi. Yeah, and that one is for the perfume, and this is for the art and craft. It's very beautiful. Do follow and do. I made this. Oh, nice. Really? Yes. Wow, you're so talented, bro. Thank you, ma'am. This is my personal design. Nice. So please order if you like and do share among your friends, especially those who are from Delhi. If someone come from your video. Thank you so much. Do refer. Okay, bye bye. Good night. Yeah. Ini mas kuta lut bete. Itynnad ba. Oh, da u ayu dei, da u ei tu. Saiwal. Saiwal kan ne, itynnad ba pat. Ha propose ne ngi kan. I propose. Hap ai Sophie kan kynnoh ai shi ai tang nga shynrang. Hap ai sa kynthei re am ting tang. Propose te la dep mo, wat shu bakla paralok. Ngi mut ban ong tang ban shu ai kan. Shu ai. Shu ai tu. Ai beit mo ngi propose beit man ka sngi mo bi. Dei da. Tang ma nga, peit paralok tang ma nga ba propose shane ym ju pat ju ai senti re nga shisien re em. Tang ma nga ba ai. Nga la accept pat em ha Nepal. Dei da. Nga la accept em ha Nepal. Hooid, ki accept tang ba nga ai senti beit tang nga shane ym ai senti re. Kumno shu ai beit tang shynrang hap ai sa kynthei re. Te nga ong em se mynnyngkong ïoh senti. Thank you em to you. Te peit paralok shadien jong ngi phi la ïohi hi kiei ba don ïa em tu. Te kitu ki ba don hangne ha Delhi sngewbha ban da wan kai hangne ha Saket ka long itynnad ba DLF mo. Hooid. So ki tiar ruh em ki ïoh tiar unique hate. Ki pynda peit shabar jong kane DLF em pynwat kitu tiar ki kham shem jingeh ba pynïoh namar ba ki shna hi da ma ki hi. Art and craft. Hooid. Art and craft. Itynnad ba tiar. Ki ruh ki claim em art and craft. Oh, la hap khmut ha madan. La hap khmut ha madan tang leh ma nga. Phet shi phet shi dei shateng ka pat la bi. Te ngin da wan ong ki lead drama kane ka club. Ma phi shu phet beit jngai jngai. Ïa nga lyngkot kti. Oh, ai. Tang kane. Nga rah ot ni pizza te. Tara na nga. Ïa ngin peit sa u iti ba nga. U ksiar, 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 ksiar. Ksiar? La peit beit tang ha lite la bung ksiar. U khlur. Lantern, lantern dei, screen. Unu lantern u khlur. Oh, peit kai ki but subi. But kulai. Oh, ki khlur ma. Ki khlur lantern. Nga la ong nga u khlur. U khlur ba hap na sahit bneng. 360. Peit ne la wan peit bud kulai ne. Kulai na poh Delhi. Peit ne ki bud paralok. Peit. Ni tenat tenat. Peit. Peit. Ne. Jit bud. Shu bud beit. Phong no da ka bud rong saw rong stem. Ïa ha ïa phi da kane kan. Kane te oi shi itynnad ha ïa phi. Peit. Kane itynnad ha ïa phi. Phong no da kane. I bang te kane tang bam shine than na. Da la ñiah sia la ai du brut ïa la shining beit. Ai rim. Tang ba i bang te. Shi i bang lut te phi. Kata ka bneng ruh ngi bang bha. 20,000. Fix ya? 20,000. 2500. Te golden phi sai. Phong da te kan ha golden. To la biang katto ngi la dep ban pyni ki bud tang ba ka ïew hangne hapoh mall DLF ka la khang. Peit ngim lah shuh ba ngin rung mynta. Ngin sa pyrshang lashai ka sngi mo. Lada dang kmen por. Lada ngim ïoh wan sngi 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 ko to. Hooid. Kane ka empat dap. Kane dei second mall. Kaba kham heh mo. Kaba heh duh dei hapoh Gurgaon. DLF em. Hooid. Pyni phi mo paralok. Ding Christmas tree duh teddy bear. Peit. Tynnad ne. Peit. So ka heh. Hangne ngi khlem wan ne, mynne. Em kan. Kaba shandur ngi pat de heh. Hello channel to my welcome. Last time. Oh, aeroplane. Peit paralok tynnad ne. Peit. Tynnad bha dei. Ring i actress na ïong. Ni peit ïa. Ïa ki dieng ruh ki pynkdup da ka light. Bang ha dei. To ka bang se to ktha tu sla ta ba ha. Wow. Shong syaid pat mo. Brightness best em. Ngi kiba bit light. Kalau kita kan garden. Hooid. Ka lighting ka um. Terang ni em. Em. Te lada phim shna sngewbha ban shna hi ha ïing la jong. Kaba kham itynnad shuh shuh. To. Te paralok mo tang katto hi ngi ïoh ban pyni ïa i ïew Christmas iba rit hangne hapoh DLF mo. Lada phi itynnad ïa kane ka ïew Christmas hangne hapoh Delhi, sngewbha share comment bad share ruh ki paralok. Bad sa ïa wan ruh kiba don Delhi khamtam. Ka long kaba itynnad bha hangne namar ba lighting ruh kiba bun chandelier te thias palat. Decoration itynnad mo. Oh, best bha decoration te. Tang shapoh ba ngim ïoh rung namar la miet eh. Ngin sa pyrshang lashai lada ngi ïoh ka por. Ka dei. Te, um lei lei. Te ngin sa ïa pyni biang ïa ki jaka ba jngoh, jaka jngohkai. Te tang ha Delhi ngin sa don kiwei kiwei ki jaka kiba kham dang best shuh Delhi. Te sngewbha ban ïa peit khnang ba phin ïoh jinghikai kumba phi ïoh man la ka por ba phin itynnad ruh ka khmat khamtam ki shait ong mo ki paralok jong ngi kiba ym ïoh, kiba um ïoh ban wan ki sngew kumba phi la wan lyngba ka video te sngewbha ban ïa peit. Te paralok tang katu ka video ngin pynkynmaw ngi bad ngin sa ïakynduh biang ïa phi baroh ha ka next video ban sa wan. Te sngewbha kito kiba dang peit nyngkong ïa kane ka video jong ngi sngewbha ban ïa subscribe noh sha wut wut ba khnang ba phin ïoh ïa ki video thymmai nangne shakhmat khnang ba phin ym miss. Kito kiba ju miss ïa ka video jong ngi ruh sngewbha sa press noh to bell icon khnang ba phin ïoh notification katba ngi upload video ma ngi mo. Te tang kata hi, goodbye, good night, advance Christmas and advance New Year. Oh yes. Bye bye. Good night. Bye. Dam.